ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HDC kalarai ban penderking ya kerkom ai trading license khamtam hapo ka sorchalong hakaba on sa ai license thamai tang hakito ki chaka bomdon ki khasi ki basong chnong OCM ka ki HDC uba Winston Tony Lengdo ulapan syai baladon ka wei kedukan electronics balapan yad da wei dukhar hat themau ba hakaba ulaong bala ai ya ka trading license nakadaw ba omdon ki khasi ki basa hakatai ka chaka hanrei ladadon pat ki khasi ki bawan sakmat ban pli kum katai kadukan onla ban pendu ya katai ka trading license ka bala ai shu ulong ba utai udakhar udai ubakha bat ubaim da ki peusnam hakatai ka chaka bat ya ka trading license la ai hadin balapan biang ya ki kot kisla batru da kabayo ya ka no objection certificate na kador barsnong hagaju kapor ulong da kabapan slur ya ki traisnong ban pli ya ki dukan bakin sengkam hanrei lada omdon bawan chakmat on sahab ban perkhat ban ai license ya ki dekhar ulapan syairu ba don ki trading license kum ki bahab hapo ka airport authority of india ki ba la yakhun ya ka tendar bat yakani bun dei ki bamla ban le da ki traisnong donru ki trading license kum hakhana para ki bahab ban ai ban pen i ba ki hab hapo ka Meghalaya